Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka-reach Shillong Ministries kalapinmi yakakot Children at Risk, a study conducted in Shillong urban agglomeration, ha ka-arpun riu tarik ujemang arhajar arpoar, ha Presbyterian Assembly House. Ha kani kasngi ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kakong Isawanda Lalu kalalongkum ka Kongsan haringkan ka jingdan lang jong Reverend R.G. Lalu ubalongkum President jong ka Reach Shillong Ministries ka Dr. Melari Shisha Nongrum ka Kong Matti El Wadri ka baday ka District Child Protection Officer East Khasi Hills District bat ki khalong khana jong ki foster homes bapher ya kani ka kot Children at Risk lapli da ka Kong Isawanda Lalu kani ka kot kadai syapang ka jinglap yaki khana ki bahapo khat prasnem karata ki baya kando ya bun ki jing e bakhang lat yaki bakin penbiang yaki jingkwa na kalyang ka Dr. Melari Shisha Nongrum kalaya thu bakot kum ka jinglap don hadu saus pa san punyo ngut ki khana kita ars pa khat prangut ki khana kanthai bat ars pa lai pu prangut ki khana shanrang ki baya shimenta ha kani ka jingwat pnya kita kilong ki khana ki badan ha ki surok lani ki street children ki khalong khana ki bana ki longing baduk ki khana ki batre bakta ki khana ki bakrong lani child beggars ki khana ki ba no ya ka jingpulie bat ki wei ka Kong Isawanda kala ai kuble ya ka Shillong Reach Ministries na ka benta ka jingtre shitam ka jongki nak liang ka jongka kalau ong ba kalong ka jingmentoy ya baro ban ai ya ka jing shakri ka bajanai na ka benta ki khalong bat ki khana kalau ong ba ka wei na ki ba khmat tam kalong kumno ban anla ban penchngan ban ai ya ka jaga ka babha bat ka babet na ka benta ki khana ki bidang don na padeng ka jing he ka jing san kalau ong ru ba ka kot Children at Risk ka dei ka data bat ka jingwat bnya ka babyang bat ka wanra ru ye ki jingtrei kam ki babha bat ka ni ka kot ka nong kumu mau jam ban yarap ban thaw ye ki sandur na ka benta ka bet ka byang ki nong shong shnong Komunisya so ano yung play manuyo ay kanimalapan gandun ka kapibaro kat man kumba play in kanang play at ikakwat Children at Risk ito mga teaching persyang ki efforts jong Shillong Ministries ngay ko play ni kong President jong Shillong Ministries i Pastor R.G. Lalu i bala kots mo kaya nga dan one na kanikapuan ng sakhi at kanika jingplay at kanikakwat Khubeshi buon pastor ya kajing khat soga jongki bat kumjo ya kajing don't kat jongki bat ka District Child Protection Unit bat ka District Administration na ki wash buon limbag ministry jongki ni yo buon ki tingala itip ya kakam ka kitrei bat kakam ka ministry ka trei kam tam na kinta ki ko ni kulu ki khna ijumi ki badon hapdeng jing jinjar bijik kitong play nang yai ku ya ministry but akan mangkil nakapon sa report pat ikong Canada iba chair ng program iba ng reflect ni kasi siya ni sa report meeting na nila equality in ray nasugit ba andon ha nila jaka ng mga nasno ba kasi kasi pala din ko ng speaker kan long ka ba don jin to shit din ladam don ka data ka babiang ladam don kanu ka jing pulit niya ka babiang Ninom la man la jing rekam ba ngala komplet ikong Matti Wadri ma yana naman niya keduman kasmi di naslo ba ay play ikong Matti Wadri bere District Child Protection Officer iba pun kam hadu kata-kata limba ka jing
tray ka jong I but ka jing coordination jong I but ki childcare institutions but ki NGO prepare ki department prepare nila shisha but pentelun ni kita gade but the child protection kapo ka district but ka state ka jong I kumbang laong like ni bala ka daw kat kum ka NCPCR, National Commission for Protection of Child Rights, katkum ki special ki development goals ki SDGs ki labo ng UN. Kaway na kibahakmatam kalong puno ginlaban pensyon puno ginlaban ay ka environment kabalong conducive lani kababaha kababek nakabenta ki kana kibalong halfin paring of the most vulnerable sections of society. Di kena di badang don habeling ke jinghe ke jingsan di badang ni domno di bampat yo ya kata majority ke full hagabet ke phat ke jongki bat kum juru ke jing berkat ke jongki kidang don habeling kata growth ke bentang long ke ba don jing bentoy shibon ya I Dr. Milani Shisha Nongrum di bala ai ke jing patay niya yang gist halor kami ke kot ke bala penni I feel doktor nak bentang ketua detailed analysis tak muncul nak bentang kita bersama baru study lalu kabar tang limba ketua presentation kepada bentang lalu shisha pun di findings pun ki bala shisha ban long kecil bentoy yang ni baru kecil bersama jumi ban ai kecil syakri kebakham jenai dikena baru ki parlok ki dalam ke audience ki pamamla panjat kerteng magaliang jangka childline ki board members ki parlok na press pat khamtam ki parlok kena ki head ki badan ringkat pat ni ya ki kena na lawai ba pernai foster home for girls pat ko open day center khamtam ki tu ki bela ai ka chinwai ka suntenat ai ka play ki bato play unang kerkuya pihak tipon di Banangwan. Ipasol la ay nga ya kanika kwat haswa betlong kanika program mga yokan go through kanyat tika sushi siya ba kadai ka timely study ka study lani ka jimpet niya ka pamniya don ka mahamaro kung pangitit ladamdon ka data ka babiyang ladamdon ka nukalo inong lo ki nila ban ong mahakway kasni kin long ki contribution ki bermanla ika jing to sa society tamba habang iyo snow pahateng kini kena ki don pun kita ki badon kita ki situations ki ba adu kata nila iyo snow yo kata children in street situations ki kena ki ba in ki basa hasrok desi homeless ru ki la badon ki bamdon ki ye sen ki biang madru ki kena ki ba from ni beggars kung ni ong katin halay kini ki reality ni jing shisha ki ba ka-reach long ministries, ka-childline, but office juga DCPO, naman ki-tray ka ni kakam, ki-yoi man lakas ni. Mangi, kiba-tray office, kasi buo na kinong siyang haka-jala Meghalaya, kinong tray office, kinong tray kam na jong, ninong bena siyang hangkan niya. But habang itip, ikini hood ni om, to kabiyang ublay lapu, kung kinikibriyo, kung kaniko ministry, bantray na kabintakan ni kakam, hindi haju kapuar, kadon ka jing kadi kabalong, kapangit na, panle, kamha, panay ka jing syakri, panpalad nyo, kung kinikita na kiniki situations, kibalong adverse, kibala man kata, yaka jingkwat jingkya ka jongki, but yaka all round physical, mental, but emotional development ka jongki. Nila yo snowy kiniki interventions, paling ba ka jing yarap jong kini ki NGOs ki babiyal ka DCPO ni persyamban penrong ang habo ka trust yang karata banong 0 to 18 years population kilong kidon kikentok 10% jong total jong kinong syong ha kali ka jong kani kani ka percentage ka high ha ka bangod pa hitsam di panangwan ru le sige na bun shushu pat punta ni don kamban penting na pagkino ki development ki bani ong nani ki intervention ki bani ayan ki por kin long ki ba po kerpang ni kena hapeng ni kena baro ni tip shine bawat haga city haga jila ka jongi but haga nongba ka jongi ru ki don ki kena ki bani ong children at risk ki kena ki badon hapeng ki jinjanja hapeng ong ki vulnerabilities
kiba pair nne la chen ka teng I Dr. Nongrum hakba ni la penpau ha ka study ka jong I ka ba ila le tang ha preng kumba ha po sam spa mu kina ru la la beron buon na preng jong ki beron ha preng ki long ni ki pa ki bra lani ki beron ha preng na jingdo ki ba dom shu ha school ha ka jingkule ki ba long out of school kumba ki khat ha ka ba ki pa jong ki le se ki me shom shu kawai ka point ka mi ka le ka kumba artu pasan na ki kina ki shong tang bat ki kme ki jong ki ka principal to yang ni ba let's say they people in families but you don't pa kim shom shu kim acknowledge shu